UMDC ka VPP na Nongthymmai Bah Winston Tony Lyngdoh ula shah jied khlem kano ka jingia pyrshah kumu Chief Executive Member Thymmai ka Khasi Hills Autonomous District Council. Ya kan election na penlong daga jingia no kam CEM barim ba syembor lang renja nomor ka jingbom dan ya ka met ka pasat bakhlan. Kaliang pyrshah ka khlem sekretang satya banyakun ya kan election. Ya kan ilapun benada chairman ka KHADC ba strong pillar kharjana haka dorbar kerpang jong ka council belong haka sngi baar. Yo Bah Winston na senran haka syuki CEM dau executive member ba Powell Soklet padunong yalam kaliang pyrshah uba Tita Starwell kain. Haga jingilang pengkuburam lai shimbintara jan baro ki MDC kentup ki kanyongut ki MDC na ka VPP. Uba strong lapin pau ka jingskos kem hau ni unong yalam Thymmai badong ngasngos kem bahpo ka jingilam jongpi nginyo ya ka executive committee ka baskem ka ban buah khamad ya ka bhaga miat upaj ba. Ai bakani ka kruo mata ka sngi kan long ka ba shaya baro mo ki nong song snong ki pai ba jongi ba ka jinglong ka jingman ka jongi hane po district council kum ba ka long manta ka dei be thik ka jing e no jongi ba syam ya gani shuki CM ka dei be thik ka nong rim ka dei ka ba ka jing sitom ka jongi kam don da kum wei pat ti ka ni ka dei ka kruo ka be shay ya ki pai ba nong song snong jongi ba ya phiru ki lat pathai ko bor ba kam don ka instability hapo kani ka isi ka jungi ka barim na ni kani ka isi ka Thymmai na ka liang jong ka party ka adap keren shai ka adap ban kedau shai ru ka adap ban pini shai ru siki pai ba kum kata kam don ka nu ka instability hangi ti ka dei bet thik ka nongrim ka dei bet ka jing shitom bat ka jing pang jong iba syam ka bala ban i hakini ki kindiat banai ka bala adap ki priorities kumba na do ka por bila syam ti ba syam kum tu ila keren bat ngila ya henriu ti ki banai halor ki kam gi bangi la ya trei ti kaju hi ka party song ka party kadang ne kumju na kaliang ka jongi ru kan long kumju ngin ya pendep ya ki kam gi basa teng jongi ba syem but kalin ti ya ka jongi kumbangi tep ru nang ni syakmat kam long ka basuk henrei shi singyar singi ngin ya ban ya pha ekalis jongki EMs biang sha shu dei ban pha shu governor ti lada ngila yo ya ka jing manjur ka jongu ti le sing ngila ban bati ki kam ki jam ki jungi ha ka be dei but ki EMs ki Thymmai ka team ka jungi ka Thymmai and really not much changes hi kan long kum jo hi tang khandiat kan soi hang ni hang te kan don ka changes but ka priorities kan long be kum jo ka stan jong ka party kan long be ka ju but ka jinge trei kam ka jungi baro ka bangila trei hini hinru banai ke bla adap kan long kum jo